Kakun New Trap National Awakening Movement khnam kalapan pau kajing sngo diaw halo kajing ong mentirang ba kajala ukonrat ke sangma habaide ba kajing don kam kinong tre bar jalai ku work permit habakran sigilar patai kubor ha no phai singi ka khatwei tarik nai tung arjar pusaw u working president ka khnam u ba Thomas Pasa uloong ba kajing kranu mentirang ba kalong kabayalam baklai ki pai ba namarkat kum ki kendon ka Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers ak arjar arphau kinong tre barjala ki don kam ban register lane bandon ya ka work permit haba ki wan bantri shakani ka jala ulong ru ki barjala ki barjesta hakatnat labor ki duna palat bat nakaliang ka sarkar kamsim kya halor kane bat hababi ki seng ki badon ya ka jigir khli halo ka jingwan rung kerthep ki barjala ka sarkar ka simpen train penban ki ulong ru ba ka jing ujor e jahar ka sarkar ki balik khanra barjala ka dai tang ka jing penting bat jing pen i ba ka don ya ka bor hagani ka singi nakaliang ka seng kala lej ban buru ya ka jing ujor habai dei ba ka jing don jing ki barjala ki bom don ya ka registration card lani ka work permit ya ki ba ki trei ha ka Meghalaya Transport Corporation MTC Pi nakaliang ka jongi ka seng hi ngira iyo ya ka wai information ba kani ka construction hang ni po MTC barang ya mentah ki babun hi kide ki migrant worker di mana bar don kontraktor bla iyo itu kam bat haka jing yo information ka jongi la ai sub kontrak ru te haka jing tip bang yo lomba ki babun kini kinok tre hang tu bla bu kide bara bar kide migrant worker kabalong kim dan ru ya kataka registration card ma ngira ban work permit ru tekani registration card katkum ka workman establish kat mereka anjong ke sarkar Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act arjar arphau kani ka ak pelong mandatory ya ki migrant worker bakin dei bandon ya ka registration card te katkum information bingila yo ngila ai kani ka jing tips po sadar police station kang bakin le ke badan kam baling ngile kam ne menar menen ngi i ka statement jong UCM ba uong ba kiseng kimpen bor ban lek khandra ban iwat tena kaliang ko jongi ngisim ba kani ka jingkran jong u siam kalong kum ka jingkhang ba ban pli war sundon bakin kini kinok trai ban bar kinwan lut chene ka jala ka jongi ha ka jing sha dei ban appreciate iseng balang dei ban appreciate ya kino ru ki bayarap lang ya kana yakam ban khanglat ya kino ki ba pen khen ya ki an ki bladon lupa here kini ka jingkran jong u siam menen ka pen pau ba usiam u persang ban penkela Tripurano ya kani ka jelak bagi ke jongi ru tena kalian ka jongi kumba usiam ulaong ngilawan Asia ki bor ki beripet ngilawan ai ka jingtip ka jongi siapa police station ban nakaliang nak ginpet pada ka iba nakaliang jongka police department dan nakaliang ka sarkar kinle nakaliang ka jongka police department mentan ki untuk kin saya le ban kam kislik le ki kanra ki check tengi kemit inti ka babai bat ngin pej budin pada kini kini sni ki banwan ka jingmi da kani ka jingwan aju thok ka jong ni po sadar pias te kat kung ka statement bal ICM nen ang baya kata ka work permit kalang kabam dan kam ma te ka kata nakaliang jong PK yan man ang halor pin kaniya UCM menen hi ula mislead khendiat ya ki pej ba babon balang kani kam the Meghalaya Identification Registration of Migrant Workers Act arjar arphau ka perlong mandatory bakini ki workers kiri bandon ni kata registration card kamu ngilaro man ong kata work permit tola nangim khot kata work permit ngin ong ka registration card unu migrant worker bawan bala po kastil jong udai bandon ni kani card katung ka an mdi ba ong mono balada kim don ka jing tre ka jongi hang de kolong persya ya ki kendon ki baladon lupa kat kum kani ka an te kalong biang ke di kini ki beri kimla banter yang dia ter responsibility jong kadai jong ka kontraktor baun dei ban register gini but finna pay statistics ka department ka beri pay ya kani ka labor department kita ki beri kilene kita ki migrant worker ki bala register but ka labor department ki duna palan ki duna ba kumba kalong hi in practical ma practically kalau bang ngi tiplut ba ki nong belang ni ki one bed ki bela bed ki lej bed umdan ba pej umdan ba parking umdan ba register kamdan kendon bante eki kadai kata ka ba ngiak ngis yo khia nak leng ka jongi ban hakati sang ikmi lenti ba UCM un persang ban yakini bon bela bangin register gidi bon don ki kot gisla ki biang
Namar ki katkum kene ka an. Pi katkum kene ka an kidon ki condition ro. Kidon ki condition ki balik sing ngi haban pej benya. Swa bangin ay yakini ki registration card. Kidai ni em kita kiba karta ka duna khatras nem. Kidon em kata ka jumut perkat ka bait lani kiri medical ki mentally unfit. Ma kidai ni em bala sya convict. Sabar ne hang ni. Kini condition kiba bun. Swaban ay yakane ka registration card. Te ka jing bam don jong kinong bala banabar. Yakane ka registration card. Kiba tere ha keleng saudong jong ka jela ka jongi. Kapan pau bangi compromise kini ki kendon ki bala don lubah ka ai. Te manu ban kit kiai kini. Lada le ki sing bahalang mlong. Nyong le ma ai ka sarkar kan le ru kam le. Te manu kin ban le ikini kam. Te nak kaleng ka jongi ngi pen pau ya ga jing song diau. Ba UCM un pen tulat bor lene upenduk mensim. Ya ki seng lene kini ki rusimet ki ba don kata ka jing sokhia ban pen bet pen ba pen miat ya ka imlang salang ka jongi suang ne po ka jela ka jongi bat ka baar pa de ka benta ka long hakalor ka ILP ka ba usiam la akren menen pi ka da ka basai gari gane ba ngimpat yo ya ka ILP wat hadin ka jing pas ya ka unanimous resolution dak ying dorbar thawan ka jongi nadu arjar khat khandai ka dei ka jing bamla jong usiam ban convince ya ka central government ka jongi bat ngin pen pauru bahu arjar khat khandai la weng no ya kentien kasih state nak ka preamble jonga BFR kat praspat ni pulai bat ka sarkar pedeng kala weng ya kentien kasih state da ka jing menjur jong CM ujongi da ka jing ya tiplem jong CM ujongi utau jong CM uba don ketilang ban weng ya kentien kasih state kabala don nadu kat praspat ni pulai haka BFR mentau upun pau le men le so pat ba mdei kam don syu akti ka jongi kana nakti jo ka central lada kadon ka jing so don ka jing simkhia jong CM ngila dei ban yo nadu menno hare hang ka jing bam yo ka jong ye ka LP ka dei bai ka jing bam simkhia jong UCM jong ki party ki ba rule yang ka sarkar ka jongi om don chu da ka bai ka lenti bangin kran ka jing ong jong CM ban ngin ujor ya jahar persya ya ki balik khandra ka dei ka jing penting hawat ka NPP ki UDP ki parti ki badan apa ka sarkar mentaki dan ni kabor kin pendon kamru yang kata kabor ban knyan ya ki seng lene kinu ki rusimet ki persang ban terai kumbang onga mana ki hab ban mi ini ki seng bahalang ban khandra ban pet perman ya ki babon kai kadau ka dei ba ka sarkar kamle jin ba ka sarkar ka ale ikam lu jong ngam trai kan kini kisang bahalang ki ba plikin pulut por te dang buon ki kam ban trai kim dan por man kharai no lada ka sarkar ka le ya ka kamram pa jong la jong te kani ka pen pau hi ba nakalang siam upur sang bait bante ya kisang ki per ki bodan ka jing sokhia nak mentaki imlang salang khanang ba kini ki kontraktor ki ba wan ban belah po ka state ka jong da ka jing tip jo ka sarkar hi kiyo ban wanra ya kinong belah ki banabar ka jing keli ka bakaduk ka long ba UCM hi uong ba ka unemployment kala jur palat po ka state ka jong ta balay hab wanra ya kita kinong belah banabar ka sarkar menta ka wanra ka program ko ang banang ngin ai training ngin pa po pareng ngin po Japan ikna samla ka jong ibantare haba hajla la jong imla ban pentingna bagin yo belah ya kijing belagi barit bariaru hab wan cinabar takara kani gade kajing li arsap jong sarkar ka jongi bat ngi perem juri kani bat kum nakali ka jongi kum kaseng ya ka badi ban le ngi ban le kum ka political party ngi dan ya ka hak kum ka political party ngi dan ya ka hak ban pendep ya kamram ka jong kumbang ila khli supaj ba bat ya kani dan balak ban kini nangi bat kumbang ila ai wan ai kani ka jing thoch po ka sigibor pulen ila ai assurance bakin le ban le ban kam ba ngi khmilenti ngim kwa ban sim ka bor hala de ngin sim ka anya hala de henre ngi wan de kalenti ka badai ba ngi khmilenti ba ngin kandon ka jinga terilang kumni krang ba yaki ba wan ban bala sini da kalenti be an ngin la ban khanglat yaki krang ba kandon ka jing song sngai song suk apo ka jalai bro kawai te kan jingwan jo film ta sngi shani ja police station ka di ban ai ban ujo ta ke jahar ne alor ang mila wan ai da legal complaint bai
mangi ai ke information kepada nomor ba ladalit mangi kincong bali filet keli bali pi pan kot pan sla teng nakaliang ka jongi ong lej ma pi lej ma pi kibad dayhok bantri ni akam nomor ladam lej pada manu tu hab lej hi telada kim lej ladalit manu pada kim don hok sokar kam don hok seban ong bali filet pada tengi kemi lenti ka bahap pada ni kemi lenti ka bangin pej permana kini sisnya ni ka iba nakaliang ka government kan sim ki senjam nang ni sama kau badai sahabat kan ka MTC construction yung Tiap hiak sing tip pada na manu pentraya kata kontraktor lah ni. pi kumbang ong ngamane kasol ka persiang bante mentang ngimla ban saman ngimla beli wajing tim ban verify nging yo information ka kamram ban verify kri joga government te I can verify maki I can what maki but I can sim action route maki ane lada kim le pada sahab don mano ban le kini akam ya katu kapor pada kasar ka kam don cui ka hok pan wat le kadi kata ka no re mojung Habatin pej bahagi kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya